Oblay yapi, kane kadai ke yudi it nga de arki, minta kesngi ngan kren shapi, pang kajing kabang ya kendu, tang ha kane ka thany, ha kane ka state, pat ha borok kawai kari kajangi. Nada niyok snyo mo, na kapor siya kapor ya ki kubor, ha kaba kibriu ne ki samla, ki shim ya kajing im kajangi, na kadaw kajing le, dan na kajing melin kabas new kajongpi at kipoy syaduk kapot kabak sim ya kajing im kajongpi wa ba kani kanlong normal lani kanlong kabajiaman kasni na keren ya kani ke video kaba kanlong kum kajing ai jing sning lani ka awareness ya kebun balang ibadon ha kani ka state kani ka chat penrio kajongmi jingkren jonga menta kasni kadai syapang addiction lani ta kajing melin lani kata kajing kerni kajing melin kabasniu kajing melin kabasniu tang ha drugs tang ha bhang tang ha kajet tang kini kibangi syat yo snyo man kasni andre kajing melin sniu lani kata addiction ke mobile ke social media ke games but kumta terter kabala ban kta ya kani ke jengmu jing perkhat pat ya ke jing imhi jongi ladang ipik ya ki kenten iba usanjedot ula kren ha kapor ba ai jing kren ha kawai ni ki program ula ong ba chisen ba phil ngop kalong ka ba ba ban ya ka kadai kabasniu tam ha kaperthai ini kajing kren usanjedot ula ai ha kawai na program ka ba ngangit ba ki babon hinangi nilai iya ka film chapang usanjedot ka ba ranbir kapoor ula long aktor ha ka film ba ya kajing im dan ya kajing long jong usanjedot nilai iya ka tu film kat no kajing tang ya usanjedot andre ya ka ying kasem ya imlang salang bat ya kasnong bat ya rihi borok kowe namar ba chisen bangila ngop nisalong kum kita kajing lene kita liability ya kaying kasem bat ya ri ki jongi borok kowe shwa bangan kren chapang kani kapang ngakwa wan bu katu kat ne kijing keli kaba kan long kum kajing ailat ya phi bepet ya kani ka program ban perkhat pat persyang ban ai ke jubab lani kata ke jing champang lani ka experience ke jong pi ke comment section nang ba ki ba page tin yo jing mentoy shibun shu lang ba ke jing rap lang ba kata ke jing sim benta jong pi ka ni program kan mau ka ni ke jing omde ke jing tang ya away ni andre yangi hi borok di basyong basa ka ni ka time lani ka ni ke ri ke jong ni jing keli ke bangan bu ilong kumne abanang kong kadai ni na kajing telot nani kata kajing duna kajing hikai na ying nasem ba saroy kini kikam sniu kat ne kani kari kajing mi baar kadai ni na kajing telot inong yalam nyam inong yalam shnong ni na ka school bat kumta terter kabalai kadai ni yolo se kajing telot na kita ki ain dan ki kanun jong ki bo district ni ka sorkar jong ni persyang ban jubab dan ni persyang ban wat ya ki jubab kepang kini ki jingkeli bang keli ya phi patsa ai ka jubab ka ka jingtip ni ka jing shampang ka jing phi chwa bangan ya syakmat ngan chu ya thu ya phi kendiat ka ba ka tu kat ni sni baladep ngale kendu ya away buri mo gentleman kumbangi ong akten pareng mde na po ka state ke jongi de briu banabar ka ba ulayay na kiwe ki jakamo ula im long ha ki benta ki beper bat lu shayo iya ka ji im ki briu hadben na ka we ka jaka sha ka we ka jaka bat kat kum ka jingi kren jonga bat uni orang ba ka ba ula ong ba no kono ka jing kasdang kadai na kadaw bang itlot na kaying kas mo anne ngam keno you know
Henry kat kum ke jing Champang jong ni orang ba pat kat kum ke jing tip ke jing yo la se ka day ni kam day ka shong happy ki ba pek sa hi karai la ka day ni day ong mo ba ka day na ka jing kusep pensyai ruang ta ong ba na marba ka perthei menta ka perthei buntam du na ba ka jing ai por mi ki kpa ya ki kun pat bun sen hi kim tip ne ki yo i ki kun ki san ne kirang ba kumno namar ba yak jing hikai kun kasdang na ying lada nadu na ka jinglong khna ba lada mbiang ka jing hikai la ka dei na ha ka benta ka bakar ko la ka dei ka ten thlek la ka dei ha jing imha im chimet la ka dei ha ki benta ki baper da tlot na ying na sem te kan long ka ba bat ka ba shitom ba ya ka shinong ka thau ya kinong hikai school ya kinong yalam nyam hang benta ki beper wat ya ka sarkar hiru ban pendek ni penbha ya kibriu ag jing im kujupi ma kumba lada uding ndu ba udang rit lada ngim pej bha la ni ngim ri ngim sumar bha un salong uba un immo kumba umon kumba ngi kwa ba un long kalong kumju lada tolot na ying nasem ikan kata ya jing im jong ki khna lani ki jing im jong ki khun ki khni lani ki handman ki para jungi ti sngewe de ni om de ya ka ne ka banta sngew ha ai ya ka sngew ko jong pi ha ka comment section ladang ipek ya jingkren jong minister of social welfare mo ha ka ni ka state ki jongi ba polong do unius nem ha banai basong ba da don lai pusan lak pinong shong ha gani state ki jongi ki don kumba arlak san peu hajar ngut kita ki adik semua ki bala dep register ki bala ka government kala don yak information ne ki beta shapang ne kamut kumba new person pinong shong nong Meghalaya ki bala hap ha gani ki adik but na kini ki arlak san peu hajar ka ba phalla kalong ikan thei ki don kumba lai peu hajar ngut yo la si mo kani kadi ka assumption nanga ba ibabun hi kimpat wan lani kimpat register mo ka social department kampat don tip yo la si dang bun sya ya kini te kata mo namar ba ke jingban ke jongki te kamlong ka busuk ban tip exactly idon kat nungut ha kani district lani ha kani state ke jongi kat kum ke jingban jing tip jong ka naduk ki central government nang ba department ki beper lak ba naduk ha state ba tak don kat tu kat ni ki district ni ki jaka ki ba ki lakon hab ha kata ka red zone ka bamut ba ka jingkan bray kalong ka ba mal ni ka babun ba ha kita ki district but ka district is Jaintia Hill jongi ka dei ka way ka district ka jongi om tang udrok om tang kini ki jingdi ki basniu wat ka jingpang HIV AIDS kadai ka district is Jaintia Hills jongi kadai ka bala top om tang hapo state ni notice wat hapo ka rihi borok we ka long ka ba bu jing jigma yang ngaya pi om tang ka we henre ar lai jaj bat kumta ter ya kani ka jingtip chapang HIV jing AIDS ngala dat how ya ka video ha ka bangan bu ha link ha ka description ngab ha page nang ba pinyo jingtip ba jing Champang shubun Champang gini kani ka jingpang ni ka kejut ka bala ban yalam yang ai pi shadu ka jingyap ha ka jing im ka jongi na ka benta kitu tiba la dep ngop nani ki bala adik ka jing ai jing kermen bat kum ka jing slor ya pi ba nimpet ya ka nuksa ki bri krau ki bri pau ha ka perthei ba pau ha ka ni kri ka jongi kibala siya ingop ha jingdi kibaper bat kibala job bat kibala ungkal la lani penban dur ya kejing kejongpi lang ba kikam kibabha kejongpi kadang ipek ya ki aktor actress lani kita ki personality kibapau ha kani keri kejongi naduk ki aktor actress ha Bollywood mo don ya usen jedot naduk mene bangaong pat Ranbir Kapoor ubala ak ya ka film ubala siya ingop wat Kapil Sharma ya lo se bon ngana pi ki bapet ya ka show jong Kapil Sharma be way bat menta ulong kumno bat ya Honey Singh ulong way na unong urway bapau ha po rijongi barway pang kirap song bat nadang ipek ya ki actors kentay nadu ka Puja Bhat bat sadon
mo kiway ki bala ngop kini ki jai jing di bala dangi pe ya ki aktor actress ki Hollywood Robert Downey Jr. mo boleh way no aktor ba ak to film Iron Man ka ba ngangit ba bun nga na ki bala pe ya kanong ruai ka actress ka Demi Lovato but ya ki scientist ki ba Paul Gijongi Benjamin Franklin Thomas Edison ki ba la sya ngop bat lang ba kamon bat lang ba ka jingile ka jongti kila job bat kila long kita ki aset lan kita kinong ay senyang sibun sya keri bat sya ka pertehi para away kan mau nadang idon kamon nila ban job nila ban yele ya kanu kuji yo la si don na fi ki boong mo kin saong ba kini kide kita ki baruspa kita ki actress ki badon ya spa ban ri sumar ban late siya kita rehab center siya ki adik center bat kumta ter kumbang ong himen ni ladang idon kamon kajing don jong kamon kan sakli yang ngayapi ya kalat kabangin la ban pengpoy bat ngin la ban yele ya kini kicing ibang idon kicing im kajongi nginte katu kat ni idau lani kita ki reason ki ba ya lam ya ki kun samla lani ya ki brew ki bubun sya ini kijat jingbam lani kijat jingdi ki basnew ba don saudong kani ka imlang saalang ka jungi yo la si kala bandai ka banangkong kala bandai na jing produk ya ka kam ka kam ka jam lani kata ka unemployment kalong ba he ba lani ka bahai ba ha kari ban ha ka state ka jungi hiru yo la si dei na kata ka daw yo la si di kadai na kata kajing na kata ka stress ka tension jong kajing im jong kajing tray kajing kata yo la si dei na daw jong ka jingwat ya kajing kemen ini kata happiness yo la si dei na ka daw jong ka jingbom sup hayim hasam nani jingbom sup shilok ni jingbom sup shiparlok perjor bat kum ta ter ka poi sya kani yo la si don kiba nang kajing persyang bat kila poi sya kajing ngop yo la si lang ba ka jing penbor ni ka jing penslor na perlok perjor ka poi sya kani ka jing melen ya kini pat kum ta ter mo kadaw kala bandai kini ni kala ban ya per na way sya away kini kide kato kat ni kidaw ba kat kum ka jing tip kat kum ka jing snut ho ko jong na yo la si dang bun lada kidon kiba ngamis ngangit dang bun hi sa comment mafi ha ka comment section nang bangin tip bat ngin la ban yele ya kini kicing kani kan dei ka message na ka banta kito ki bamut man persyang itu ki bamut ban wat ya ka jing kemen lani kata ka pleasure lang ba kini ki jing bam jing di lang ba ka jing di secret lang ba ka jing bam ki raja ya kwai bat kunta ter mau jing kemen ka ba support lani kata ka pleasure ala ban kata ya si jing im ko jing fi Snyo bha wat persyang rada fila wat kata hi ya kini ki besnyu nang mapin sup tang ha jemut jeng perkat tang kamet kapat ke jengpi wat ya ka financial ke jengfi hiru ma namar ba yo la si shibun nang ada pi ki ba jing keduk sendet jongi ya kapisa la ni ka financial ke jongi kala bendai na kini kida mo ko we na ka bentak itu ki ba la ngop itu ki ba la adik ken mau kumbangal ai fi kini sa pat kumba ngalaong balada fi dan kumon bilahi banyele bilahi ban job na ka bentak itu ki bala job kerpat ya pi hang ni ba pinlong kum ki role model mo hakai haging kesem hakai imlang salang hak lokaliti ke jongpi ni wat hak protehi barok kowe lang ba ka jing start ka jongpi ba ki ba mut an persyang leni ban ngop wat ya ki bal ngop ru in yo i kum ka jingkermen leni kata ka light of hope lang ba jongpi share ka experience ke jongpi umno pingop bat umno ke jingile ke jongpi yo la si kata ka jing share ke jongpi kan la banirap ya way ni ar ni ki bobon compare at least kala banirap ni kala ban ai ka jing tip ka jing syampang ya ki bakwa ban tip syampang kini ni ki bakwa ban le research nang makin yo ya ka jing syampang ban ya ka jing tip lang ba ka jing share ka jongpi ai ba lang ba ka jing page ka jongpi ya ka ni program pinyo sibun ka jing tip balada pisngeu mentoy ya ka ni jing kren ya ka ni ka channel ka jonga pisngeu bha ban subscribe
share lang ya kani kan long kum ka jing yele ka jong mi ban yai ban job ya kini ka jing bat ka jing share ka jong pi kan long kum ka jing don banta jong pi ha kani ka video nang ba kan poi sya ki babun balang bat kin la ban nani kin la ban yele ya ka jing ka jong pi chua bangan pengkut nan aya pi ya kini ki kentin kum ka jing pensulur kum ka jing kermen ba ka jing im ka dei ka jing yele kang ba ka bor bat ka mon ka don hanga happy ban job ne ban rem ha ka jing im subscribe ya kani ka channel bat ai ba lang ba ka jing page ka jong pi kan ai nga kum ka jing pensulur kum ka don ka jing mentoy ya alis mde ya baro lu wat ya ki kat ni ku blay sibun ka jing page jong pi ya kani ka program ai ba ublay unri un sumar un ku ya pi kani ka dei ka yudi it nga dei arki ngan pengkut ya kani ka program